kular jong ka government bahkan kmi no ya kata reservation policy ka bala dep install la do nyo pu at but menta shwa bangin le ya kata ngi don kam shwa ban yo ya ki jing tho ki jing tar na ki political parties na ki civil society members ki NGOs but ngin pet bahaya kita ki jing kali ne ki jing ai jing mut jong kita baro hakmat jongi nang tu ngin sa small tho pan ki experts ayu phi don kam ban pet ban khmi ye kita ki jing kali ki bami ne ki jing ai jing mut ki bami na kita ki jing tho jong ki nong shok snong shaka sarkar ka jongi but hadin bangilala bangin le ye kata ka kam ngin sala an ya chakman ban pet pa ya kano ka bangile day pat ban kan mau balada ka poi sya kano ka yeng shari ka ban syak bishar ngin num don ha kano ka position ka ba kano ka court kan sala ban strike off ne ban bo jingli ya ka legal positioning jong kata ka jing ai jing mut jong ki groups ki bophe ngin sale ploy ya kani ka kam bat ngin persyang hakini ki kendit tayaw kalaban shim kendit banai do namar kani kam dei ka basuk ka kam le bat ni kermen ba ki pat ba kindon ka jing shania ba habangi ong bangin review ya kani ka kam ngin saya pen kumno ban le bat shanu ban ya lam kani ka kam